khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA ka North Shillong u Bah Adelbert Nongrum ha ka sngi ba ar u la pynpaw ïa ka jingshaniah ba ka sorkar MDA 2.0 ba la lam khmat da ka NPP kan lah ban pyndep ïa ka jingkular ban pynkynriah noh ïa ki nongshong shnong na them Ïew Mawlong shuwa ban kynkut ka samoi treikam jong ka. Haba kren sha ki nongthoh khubor, u Bah Adelbert Nongrum u la ong ba lada ka sorkar ka lah ban pynurlong ïa kane ka jingpynkynriah, kan long ka jingjop na ka bynta u paidbah, namar ba kane ka mat ka la sahteng bha da ki bun snem. U la kdew ruh ba kane ka jingpynkynriah kan ai jingshai halor ki jingeh jong u paidbah bad kan ïarap ruh ïa kito kiba shong ha kane ka jaka mynta, namar ka ai ïa ki jinglong jingman kaba sniew ha katei ka jaka. U la ong ruh ba lada phin peit ha ka jinglong jingman ha kane ka jaka, ngan ym sngew artatien ban ong ba katei ka jaka ka long kum ka slum. U Bah Adelbert Nongrum u la ong ba donkam ban weng noh ïa ka khyrdop ap pulit ha them Ïew Mawlong, khnang ba kan ym don ka jingpynthut ïa ka ïaid ka ïeng u paidbah bad ban teh lakam na ka jingdheng kali. Nga don ka jingngeit kaba skhem ba kane ka sorkar MDA 2 kan leh hok ka jong ka kamram kumba ka la dep ban pynpaw ruh mo ha ki mar, nga mut ha ka sien mar shen dep ka election ba kan dei ka government of the people. Te ngin ap ïa ka por, hooid ngi la shu shah pynkular, la shu shah pynkhmih lynti na kawei ka por sha kawei ka por, na kawei ka election sha kawei ka election. Te nga don ka jingngeit kaba skhem ban ïa kynti hi shuwa ban kut kane ka term ba kane ka jingthmu hi ban pynkynriah ïa kine ki paralok nongshong shnong katei ka jaka kan long successful bad kan long kaba jop. Namar na ka liang jong nga kum MLA, local MLA ngan ym shongthait, te ka dei hano hano ka bynta ruh. Namar kane kan ym dei tang ka jingmyntoi ïa ngi ki nongshong shnong jong kine ki marjan marpar mo. Kane ka dei ka issue kaba sahteng la slem ba kam dei ka constituency issue, ka dei ka state issue. Bad kane ruh kan long ka jingmyntoi khamtam ïa ki nongshong shnong. Namar kiba leit ban ïuh kjat ha katei ka jaka kin ïohi ïa ka condition mo, kumno ki im, ka living condition ka jong ki ka long kaba isngi, kaba sangsot, ka health hazard kam don. Mynta da wan kano kano ka calamities mo, kano kano natural calamities kein, la ka dei earthquake, la ka dei jingshlei um, kan long kaba isngi sangsot ïa katei ka jaka. Ma ka dei ka, ha juh ka por ngan ym ban ong ba dei ka slum. Bad ka sorkar hi ka dei ban shim khia, ka dei ban long serious haba dei ban ïa ki issue, kam dei ban slem shuh mo. Bad kane ka barricade nangtei napoh them Ïew Mawlong ruh nga sngew ba totally ka dei ban weng noh, kan ym don jingmut hi ruh. Namar nga ngeit skhem hi ki nongshong shnong hi kin don kata ka jingburom markylliang, kan ym don kata ka law and order problem. Namar ngeit skhem haba khadduh na ka mih ka law and order problem, ka shu kut tang ka law and order problem ba jingïakhih, kan ym poi pat ïa ngi ban ïalam sha ka thong. Te ngeit skhem hi ba ka sorkar hi kan leh ban weng noh ïa kata ka barricade totally, khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa ka ïaid ka ïeng, ka movement jong ki kali bad jong ki briew jong ka por. Namar kane ka jingjam jong ki kali, ka traffic congestion ka long palat, kaba la isngi palat ïa ka ïaid ka ïeng, ïa ka jingim ka jong ki, mo, ki general public man ka sngi.